baroh iwei pa iwei hadien ka jingïap u khynnah ba 16 snem ka rta mynhynnin ka sngi, uba la bam ïa ka jingbam ba long bih ha ka jylla Karnataka, uba na ka jylla Meghalaya, East Khasi Hills District, uba na ka shnong Lyndem, kaba don kham sharum ka Pynursla, uba la tip kyrteng kum u Khrehlang Khongthani. Bad mynta ka sngi pat, katkum ki khubor ba la spread ha ki rynsan social media, la ïoh jingtip pat sa uwei u khynnah uba la duh ei ïa la ka jingim, uba kyrteng u Namebynthei Marwein, 12 snem ka rta, uba na Sohphoru kaba hap sha ka thaiñ Nongstoiñ, bad uba dang pule ïa ka klas ba 7. Kane ka jingjia ka pynsngewsih ïa ki paidbah jong ka jylla ha ka jingshisha ka jingpule ka long kawei ka kaei kaei kaba donkam eh ka paid u Bri u Hynñiewtrep. Hynrei pawse ka jingleit shatei sha Karnataka ka la pynumdom ïa ki paid jong u Bri u Hynñiewtrep. Hynrei ki jingjia kum kine ym dei tang mynta, hynrei ki jia man la ki por, man la u snem nangne ka jylla Meghalaya jong ngi. Na kata ka daw ka jylla Meghalaya ka pynpaw ïa kane ka jingsngewsih kaba shikatdei eh kaba la paw ha ki rynsan social media. Ka jingleit skul ka long kawei kaba donkam tam ha ka jingim jong u briew, hynrei ban ïap ka long kaba sngewsih eh. Khublei shibun.